Na ka liang jong nga, ngan hap ban shim khia ïa ki kam kiba la pynshet ha nga, bad nga ngeit skhem ba lyngba ki jingduwai, ki jingkyrkhu ki jong phi, U Blei un ai ïa ki jingstad, ki jingshemphang, ha kaba ngan lah ban pyntyllun ïa ki kam, ngan lah ban peit ïa ki department katkum ba la buh la pynshet ha nga. Bad ngan nang ïai trei shitom, nang ïai trei minot na ka bynta ka burom jong ka constituency ka jong ngi hi baroh kawei.